Ka H.K. Singh Memorial Secondary School Jowai mynta ka sngi ka la leh burom ïa ki khynnah ïalehkai football under 14 jong ka skul kiba la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka State Level Subroto Mukherjee Cup Football Tournament 2023 kaba dang shu dep shen ha Nongbah Shillong. Ïa kane ka program pynkup burom la leh ha hall jong katei hi ka skul ha kaba u MLA ka Jowai ma Wailadmiki Shylla u la long kum u kongsan ha ka jingïadon lang naduh ka Symbud Kongsan Kong A Syiem, DSEO West Jaintia Hills District, u DSO ma K Passah, ki nongkitkam ka WJDSA, ki nonghikai bad ki khynnah skul. U ma Wailadmiki Shylla haba kren u la ai ka jingïaroh ïa ki khynnah ïalehkai football jong ka H.K. Singh kiba la trei shitom ban ïoh leit mihkhmat syndon ïa ka jylla sha ka national level kaban sa long shen ha Nongbah Bangalore. U la pynsngew ba kiba bun na ki rangïalehkai hapoh ka jylla ki mih napoh ka Ri Lum Jaintia, kumta u kyntu jur ban trei shitom shuh shuh. Bad kum u MLA ka thaiñ, un ïaleh ban ïakren hapoh ka ïing dorbar ban pynïoh jingïarap na ka bynta ki rangïalehkai jong ka district. U la pyntip ba ka kam ïalehkai sports mynta ki sngi ka long kum kawei na ki lad ïoh kam ïoh jam kaba heh bha ha ka jingsiew. Na ka liang u kongsan ha kane ka sngi, u la sam ruh ïa ki memento bad ki syrnod sha kitei ki rangïalehkai under 14 jong ka skul, kumjuh ruh ïa u coach bad u manager. La pynshong shit ïa kane ka program da ki jingshad bad ki jingrwai na ki khynnah skul. Please come forward. Dap biang sdang dei wi. Te nei te daw nga ju ong, bun ju ong nga i leh, bun na kani ka state yong i, mem IAS, mem IPS i. I leh. Neibhah we lack the level of sacrifice. Neibhah i tang shi snem ne u sah sha Delhi khlem liwan. Im ne. Kam ong i phi da la em beh ding khlam la toh liwan Christmas da toh liwan. Te nei te daw ym ye u focus. Kam kitu kiba pass ïa ka IAS, IPS phana i phi ki le so snem tang wa ka bei ka pa ym ye chan ngi. Close ki ïa lade hapoh ka kamra neibynta u pynkhreh ïa lade. U Ronaldo, u Messi, i katni tipmit i ki, ki wi na ki football star. Ïoh ïa ka achievement ki ong ki ri ki player ki sa dor tam. Dang ini ma dep ka wi na ka team na poh Arab. Tyrwa ko ïa u wi na u player yong ka France u Mbappe. 17 klur shi sngi i jingsuk. 17 klur shi sngi. Te nei te daw ym hoi kheiñ ke ïa ka sports. Ym toh dei kam i por mynchwa ba man ko kam ka kynja exercise don. Hynrei man ko katni ka wi na ka lad kamai. Khamtam ïa ka ri India kam ban biang ong ïa phi toh man ko opportunity. Ka opportunity ïa phi. Neibhah haduh ne ka sngi nga sñiaw ïa lade nga sñiaw sarom o ka u nong India. Nga sñiaw sarom o ka u nong India wa kat da ka ri India 140 klur. Ka population tang 11 ngut ki player ym ïoh i u phah i neibynta u ïaleh World Cup. Ym toh ka jingsñiaw sarom. Nei te daw phi em phi ka opportunity wa ngi phi kreh doh ïap. Doh ïap bo shisien ka sngi daw man phi kite ki wow rah burom ym toh dukat ïa ka skul ka yong phi, ka yung ka sem ka yong phi. Hynrei ka district, ka state, wei ka ri India.